Kublai pibaro ki peja kaneka video ha kaneka channel. Bat kini kilong kikam kiblat namanta ka teaching bat non teaching job bala penlaj da ka EMRS lane ka Calavia model residential school ka bdairu ka government job bat don sipun ki post kiblat namta ki kandidat kantai bat senrang. Telada pidon ka jingmut ban apply ya kini ki post ki badai ha ka teaching bat non teaching job. Terpej ya kaneka video hadu bandakut ingin bataya pi step by step. Cetong ni pej nyok mentah. Bat ya ka online submission jong ka application form jong pi kadai hadu ka khat pratrik agos arjar arpulai. Ha ka application fees namanta ki teaching but not teaching job. Bat habadi bat ki teaching kuma ki post jong ka TGT ka abdai ka training graduate teacher kadai cijar sanspa. Bat ha ki non teaching ka abdai ha ki hostel warden kadai cijar. Bat pihak pensiu ya kini ki application fees lengba ka online payment. Bat barok ki post ki belat ki don hadu ndri wajar laispa ar pandai post. Bat nabenta ki post jong ka TGT ka abdai ka training graduate teacher ki don hadu sanajar nduspa ndrupo post. Bat nabenta ki post jong ka hostel warden nabenta ki shinrang ki don hadu laispa laiusan post. Bat nabenta ka post jong ka hostel warden nabenta ki kantai ki don hadu laispa laipsau post. Bat pila ban pej ya ki nomor ki post jong ka TGT ha ki subject repair ki ka hostel warden kantai bat shinrang lengba ka official notification jong ka Calavia model residential school EMRS ka link ka don ha discussion jong ka neka video te sawa one page ya ka te page wa ya ka neka video. Bat awapai sha ka jinsiu la neka jingyo ka banangkong nabanta ka training graduate teacher TGT ka badai ha ka subject English, Hindi, Mathematics, Science, Social Studies bat ki third language. Kadai ha ka level ka banyo bat ha ka pay matrik kadai sop saujar kena spa adu silak sawarjar sauspa ha ka shibnai. Kabar namanta kiwi ki TGT kum ha ki subject music, art, PET male bat PET female. Kadai ha ka jinsiu ha ka level ka banriu bat ka pay matrik kadai laiusan ajar sauspa adu silak kat arajar sauspa ha ka shibnai. Kabalai namanta ki hostel warden kadai ha ka jinsiu jong ka level ka basan bat ha ka pay matrik pat kadai ar khunda hajar arspa adu khandai par hajar laispa ha ka shibnai. Bat ha ka kran pulil lane ka educational qualification namanta ki post jong ka teaching but non teaching job. Kabankong namanta ki train graduate teacher TGT ha ki subject English, Hindi, Mathematics, Science, Social Studies bat ki third language. Kidai lengba ka graduate degree na kono ka recognized university bat pidai bendon lengba ka BR. Bat ha ka TGT music bat pidai bandep ya ka degree ha ka music hi. Bat namanta ka TGT art pidai bandep ya ka degree ha ka fine art craft bat lengba ka BR. Bat namanta ki post jong ka PET kantai bat chenrang pidai bandep ya ka bachelor degree ha ki physical education. Bat ha ki post jong ka librarian bat pidai bandep ya ka diploma lane degree ha ki library science bat graduation. Bat namanta ki hostel warden kantai bat chenrang pidai bandep ya ka graduate degree na kono ka recognized university. Bat ha ka age limit pat kadai ha karta ka bakat pra hadu license name karta. Bat ha ka age relaxation pat kadai namanta ki OBC ha ka NLC kadai license name bat namanta ki ST bat SC kadai sense name. Bat ha ka selection process pat kadai lengba ka writing test bat ka interview. Bat ai fila aban submit ya ki application form jong pi. Telada pidon ka jingtmu ban apply kini ki post ki badai ha ka teaching but non teaching job. Kila ban apply online lengba ka official website jong ka EMRS kaswa kelas tet ha ka khat patri agos arjar arpulai. Bat ki syllabus pila one page ka official notification jong ka EMRS ka badai namta ka TGT bat hostel warden. Ki syllabus ki ba pila ban penkre ha ka exam ki ba pidai ban tho.
te tangkat ne namenta ka TGT bat ka hostel warden bat ngini pipat akawe ka video. Kublai shibon.